Paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Ha kane ka video ngan ïathuh sha phi ïa kawei ka khana kaba la ai kyrteng The Other Zoe. Bad ïa kane ka khana la pynlait paidbah ruh ha u snem 2023. Ha kaba sdang jong kane ka khana la ïohi ba ki samla pule ki dang don klas, naba ka dei ruh ka sngi Valentine's Day. Kumta ka nonghikai ka la kylli jingkylli ïa ki shaphang kata ka sngi. Ka Becca ka la ïeng bad ong ba ka Valentine's Day ka dei ka sngi kaba kyrpang bha, naba ha ki por mynshuwa uwei u briew uba kyrteng u Saint Valentine's u la shah pynshitom ïa lade namar ka jingïeit. Katba ka dang ïathuh kumta, kawei ka samla kaba kyrteng ka Zoe Miller ka la pyrshah ïa kata ka jingkren jong ka. Naba ka Zoe ka dei ka briew ka bym don jingngeit satia ïa ka jingïeit kaba shu jia ryngkat, hynrei ka la ong ba ka jingïeit samla hi ka lah ban long tang lada kita ki arngut kin don lang ïa kata kajuh ka jingmlien bad ki jingsngewtynnat. Te kumta hi katba ka dang kren kumne, ka la pyni ruh ïa kata ka apps kaba ka la shna bad pynwandur katkum ki jingmut jong ka. Hynrei ym don iwei ruh u ban sngew ïahap bad ka. Bad hadien kata, ka Zoe ka la ïakynduh ïa ka Elle. Ka Elle ka dei ka paralok ba ïeit eh jong ka. Kumta ki la ïakhana, bad katba ki dang ïaid kumne, kynsan kynsan ka bol ka la dei ïa ka. Bad mar kumta hi uwei u samla u la wan ban mareh bad pan map na ka. Bad ka Zoe ruh ka la pynthikna ba kam lei lei satia. Kumta u Zack ruh u la leit ban bteng biang ïa ka jingïalehkai jong u. Ka Elle ka la ïathuh ba u Zack u dei uwei na ki captain jong ka college ha ki kam sports. Ka la ong ruh ba u Zack u la kren sngewtynnat bha ïa ka. Hynrei ka Zoe ka la ong ba kam lah satia ban long kumta, naba u Zack u dei uwei na ki nongïalehkai. Hynrei ka Zoe pat ka sngewtynnat ban pule ïa ki kot. Kumta ka la pyrkhat ba kam lah satia ban don kano kano ka jingïadei bad u namar ki jingïapher jong ki. Ha ka step kaba bud, ka Zoe ka la shong klas. Bad katba ka nonghikai ka dang ai jingbatai, uwei u samla u la ïeng ban kylli jingkylli. Kumta ka Zoe ka la peit ïa u. Lyngba ki jingkylli jong u ka Zoe ka la sngewthuh ba u dei u samla uba stad. Bad hangta hi ka Zoe ruh ka la itynnat ïa kata ka jinglong jong u, naba ka ngeit ruh ba ka sngew ïahap jingmut bha bad u. Kumta mar syn wai klas, ka Zoe ka la pyrshang ban khot ïa u, hynrei uta u samla u khlem ïohsngew satia ïa ka. Ha ka step kaba bud, la ïohi ba ka Zoe ka shong ha kawei ka dukan die kot. Namar ba ka Zoe ka sah jngai na la ïing, kumta ka hap ban trei ei ei khnang ban ïoh ban kyrshan ïa lade. Te ha kata ka sngi, u Zack u la wan ha kata ka dukan jong ka. Khlem poi pyrkhat u la ïohi ïa ka hangta. Kumta ki la ïakren shiphang arphang, bad u Zack u la thied ruh ïa kawei ka kot na ka. Hynrei u la kum klet ïa ka credit card jong u. Haba ka Zoe ka la ïohi ïa kata, wut wut ka la mareh bad pyrta ïa u. Haba u Zack u la ïohsngew, u la phai dien bad peit ïa ka. Bad mar kumta hi kawei ka kali ka la wan bad tynrah ïa u. Donbok ba ha kata ka jingjia ka khlem pat da pynmynsaw ei ei ruh em ïa u. Bad khlem shim por hi u Zack u la tip briew. Bad kynsan kynsan u la shu kdup bad doh ïeit ïa ka hangta. U Zack u la kam ruh ba ka Zoe ka dei ka samla jong u. Ka Zoe ka la sngewphylla shaphang kata, hynrei ka khlem ong ei ei ruh em ha kata ka por. Hadien kata, haba ki la poi sha ka jaka sumar, u doktor u la pyntip sha ka ba u Zack u la ïoh ïa ka jingpang klet. Kumta um lah satia ban kynmaw ïa kiei kiei kiba la dep ban jia ha ki katto katne bnai. Katba ka Zoe pat ka dang sngew lyngngoh sah ba u Zack u la leh ïeit ïa ka. Kumta ban tip shuh shuh shaphang jong u, ka Zoe ka la phone ïa ka paralok jong ka bad ïathuh ha ka shaphang ka jingjia baroh. Bad kumta hi ka Elle ka la ïathuh ba u Zack u dang shu ïaid hi bad kawei ka samla kaba kyrteng ka Zoe. Bad ka dur khmat jong ka ruh ka ïasyriem bha bad ka. Kumta u Zack u lah ban bakla ïa ka bad ka samla jong u. Bad ha kajuh hi ka por, u doktor u la maham ïa ka ba ïa kaba mynta hi ym pat long satia ban pynkulmar jingmut ïa u. U la ong ruh ba kane ka jinglong jong u kan shim por kumba katto katne taïew ei ei ba un ïoh koit pura. Kumta haduh kata ka por ka hap ban shu pynkmen beit ïa u. Haba ka Zoe ka la ïohsngew shaphang kata, ka la pyrkhat ba kan buhrieh shuwa ha lade shaphang ka jingshisha baroh. Bad haba ki kmie ki kpa jong u ki la poi hangta, ma ki ruh mar syn ïohsngew ïa ka kyrteng jong ka, ki la bakla ïa ka. Namar ba kim pat da ïalang slem satia, kumta kiba ha ïing jong u ruh kim pat ithuh ïa ka. Kumta hi ki la ïawer ïa ka sha ïing jong ki, bad ka Zoe ka la pyrkhat ba kane kan dei ka lad ïa ka ba kan ïoh ban ïathuh ïa ki shaphang ka jingshisha baroh. Kumta ka la mynjur ban leit bad ki. Bad ha kata ka janmiet, haba ka la poi ha ïing jong ki, ka la pyrshang ban leit ban ïathuh ha ki ba kam dei satia ma ka kata ka samla jong u. Hynrei hashwa ba kan ïoh ban ïathuh sha ki, ujuh u samla uba ka la pyrshang ban kren u la wan hangta. Ka Zoe ka la shoh tyndep haba ka la ïohi ïa u. Kumta ka khlem ïoh shuh ban ïathuh ha ki shaphang kata ka jingshisha. Bad katba ki dang ïabam kumne, ka Zoe ka la ïoh ban tip bha shaphang jong u. U Miles u dei uba ha ïing jong u Zack, bad u shu wan ban sahkai bad ki ha kata ka por. Bad haba ka Zoe ka la ïohsngew shaphang ki jingpule jong u, ka la nang sngewïahap jingmut shuh shuh bad u. Naba ki jingsngewtynnat jong u ki ïahap bha bad ka, bad haduh ka rukom bam ruh ka la ïohi ba u la leh kumjuh hi kum ma ka. Kumta ka la don jingmut ba kan set shuwa ha lade shaphang ki jingshisha baroh. Bad hadien katto katne por, kiba ha ïing jong u Zack ki la khot ruh ïa ka ba kan leit kai lang bad ki sha kawei ka jaka. Bad mar kumta hi hashwa ba kan ïoh ban jubab ïa ki, ka El ka la phone ïa ka. Kumta ka la ïathuh ha ka El shaphang u Miles baroh. Bad ka El ruh haba ka la ïohsngew shaphang kata, ka la ai mynsiem ïa ka ba kan leit bad ki, khnang ba kan ïoh lad ban ïoh ban pynlut por bad u Miles. Kumta ka Zoe ruh ka la sngew ïahap shaphang kata ka plan jong ka. Katba sha kawei pat ka bynta la ïohi ïa ka Zoe Wallace, ka samla ba shisha jong u Zack. Ka Zoe ka la khuslai haduh katta katta ba u Zack u khlem phah message ei ei ruh em ïa ka. Bad hadien kane la ïohi ba ka Zoe ka la leit bad kiba ha ïing jong u. Bad mar syn poi ha kata ka jaka, kiba ha ïing jong u ki la ong ba kin leit ban ïalehkai bad pynlut por ha kata ka jaka, katba u Zack pat u hap ban rest ha ïing. Kumta baroh ki la pynkhreh ïa lade, katba ka Zoe pat kam nang satia ban leh ïa kane ka game. Kumta u Miles ruh khlem jingartatien u la pynhikai ïa ka. Bad khlem shim por hi ka Zoe ka la nang bad sngewtynnat bha ruh ban ïoh ban pynlut por kumne bad u. Bad ha kata ka miet, katba ki dang ïabam kumne, ki kmie ki kpa jong u Zack ki la sdang ban ïathuh khana shaphang ki por samla jong ki. Bad mar syn sdang hi, u Zack bad ka para jong u ki la knieh ktien bad ong ba ki la dep ban ïohsngew ïa kajuh ka khana la katno sien shuh. Kumta hadien katto katne por ki la ïalehkai ïa kawei ka jingïalehkai ba uwei u hap ban ak khlem kren ei ei ruh em. Bad haba la dei sa ka pali jong ka Zoe, ym don mano mano ruh ba ithuh ïa ka rukom ak jong ka. Hynrei u Miles u la jubab ïa baroh ki jingak jong ka. Bad hadien katto katne por, katba ka Zoe ka dang shongkai, u Miles u la wan ban shong lem bad ka hangta. Te kine baroh arngut ki la ïakren shaphang ki jingnang jingtip jong ki shaphang ka science. U Miles u la ong ruh ba ma ki baroh arngut ki ïasyriem bha ha kiba bun ki bynta. Bad ka Zoe ruh ka la mynjur bad u. Bad hadien katto katne ki jingïakren, u Miles bad ka Zoe ki la ïadoh ïeit ha kata ka por. Bad ha ka step kaba bud, la ïohi ba ka Zoe ka la ikmen haduh katta katta. Bad kam lah satia khlem da pyrkhat shaphang kaei kaba la dep ban jia bad u. Bad ka la don jingkyrmen ruh ba kata ka jingïadei jong ki kan nang san katba dang mih ki sngi. Hynrei ha kata ka step hi ka la ïoh ban tip ba u Miles u la don samla. Bad mar syn ïohsngew ïa kata, ka Zoe ka la sngewsih haduh katta katta. Kumta da ka jingdom ka la leit ban ïakren bad u. Hynrei u Miles u la pynpaw ba ka samla jong u kam sngew ei ei satia lada u Miles u kwah ban don kano kano ruh ka jingïadei bad kano kano ka briew. Haba ka Zoe ka la ïohsngew shaphang kata, ka la sngew bitar shuh shuh ïa u bad ka la ïaid noh shisyndon nangta. Ka Zoe ka la sngew kulmar jingmut haduh katta katta, haduh ba kam treh shuh ban leit kai ha kata ka sngi. Kumta ka la hap ban shong tang bad u Zack. Katba baroh ki la ïaleit, kine baroh arngut ki la shu ïakren ïakhana bad ïalehkai ïa bun tylli ki jait jingïalehkai. Katba ka dang ïaid ka por, ki la nang ïasngewtynnat bha ban ïoh ban pynlut por kumne. Ka Zoe ka la shem ruh ba u Zack u dei u briew uba sngewtynnat haduh katta katta. Bad haba ki bahaïing jong u Zack ki la wan, ka para jong u ka la ong ba ka la klet ïa ka kut hapoh kali. Kumta ka Zoe bad u Zack ki la leit ban synran ïa ka. Katba ka para jong u ka dang mareh shakhmat, ka Zoe ka la kawang ïor ïa u. U Zack ruh u la leh kumjuh ïa ka. Haduh ba kine baroh arngut ki la sngew muja bha. Katba ki dang ïalehkai kumne, u Zack u la kum kawang ïa ka na khlieh. Wat la ka khlem pynmynsaw ei ei ruh em ïa ka, hynrei ka Zoe ka la kyndit shiphang. U Zack ruh wut wut u la mareh sha ka bad doh ïeit ruh ïa ka. Bad ha kajuh ka por, u Zack u la sngew kumba ka la dep ban jia teng kum kane ka jingjia. Hynrei u khlem da pynsngew ei ei ruh em shaphang kata. Ha kata ka miet, ka Zoe ka la phone ïa ka Elle bad ïathuh lut ha ka baroh. Ka la ong ruh ba ka la sngew bakla shibun ba ka la buhrieh shaphang ka jingshisha baroh. Bad ha kajuh ka por, ka la ïathuh ruh ba ka la sdang ban don jingïeit ïa u Zack. Ka Zoe ka la ong ba kan ïathuh lut noh shaphang ka jingshisha. Hynrei ka Elle ka la ai jingmut ba kan sngap shuwa ha lade, tad ynda u Zack u la ïoh koit pura. Te kumta hi ka Zoe ruh ka la kohnguh bad leh kumba ka Elle ka la ong. Bad ha ka step kaba bud, ka Zoe ryngkat bad ki bahaïing jong u ki la mih noh na kata ka jaka. Bad mar syn rung ha phyllaw ïing, ka samla ba shisha jong u Zack ka la wan hangta. Haba ka Zoe ka la pynithuh ïa lade ba ka dei kata ka samla ba shisha jong u, baroh hangta ki la dap da ka jinglyngngoh. Bad kumta hi ka Zoe ruh kam banse ban ïathuh shaphang ka jingshisha baroh. Ka la ong ruh ba ka la buhrieh kumne ka dei na ka daw ba kam kwah satia ban pynkulmar jingmut ïa u, naba u doktor ruh u la maham ïa ka. Bad ka la phla ruh ba ka la don jingmut ban ïathuh ha ki kmie ki kpa jong u. Hynrei ka la ïohi pynban ïa u Miles ha kata ka por. Kumta ka la pyrkhat ban set shuwa ha lade khnang ba kan ïoh ban don bad u. Hynrei halor kita ki jingïasyriem jong ki, kim lah satia ban don ryngkat naba u Miles u la don samla. Kumta ka la pan map na ki. Mar syn ïohsngew shaphang kita baroh, u la bitar ïa ka naba ka la thok baroh shi katta ïa u. Kumta ka Zoe ruh da ka jingsngew lehraiñ ka la mih noh na kata ka jaka. Hadien kata, ka Zoe da ka jingbitar ka la leit bad ong ïa ka Elle ba ka dei na ka daw jong ka ba ka la sngap palat ïa ki jingai jingmut jong ka hi ba kan sa wan jia kumne ïa ka. Bad ka la kynnoh pyrshah hi ba ka dei na ka daw jong ka Elle. Kumta ka jingïania jong ki ka la nang heh nang heh haduh ba ka Elle ka la mih noh shisyndon na kata ka jaka. Ha ka step kaba bud, ka khana jong ka ka la pur stet bha haduh ba baroh ki la ïakren beiñ ïa ka. Wat la katta ruh ka Zoe kam pynsngew satia ïa kita ki jingkren jong ki para klas jong ka. Hynrei ka la sngew khuslai pynban namar u Zack, naba ka la pynsngewsih ïa u. Kumta ka la leit ban ïakynduh ïa la ka kmie bad ïathuh ha ka shaphang kiei kiei baroh. Ka kmie jong ka ruh ka la jubab ba kam dei satia ka jingshisha ba tang kiba don ïa kajuh ka jingmlien kin lah ban ïa ïeit. Kumta ka la ai nuksa ruh shaphang jong ka bad ong ba ma ka ruh ka la ïeit ïa u kpa jong ka, ym namar ki jingïasyriem jong ki, hynrei halor ki jingïapher ki la shoh jingïeit markylliang. Hadien katto katne ki jingïakren, ka kmie jong ka ruh ka la ai mynsiem ïa ka ba kan pynpaw ha u Zack ba ka ïeit ïa u. Ha ka step kaba bud, la ïohi ba ka Zoe ka la leit ban pan map na ka paralok jong ka. Bad kumta hi ka Elle ruh ka la map ïa ka. Bad ha kawei ka bynta, la ïohi ba ka jaka pule jong ka kan don program bad la khot sngewbha ïa baroh ki khynnah pule ba kin don bynta lang. Kumta ka Elle ruh ka la ïawer ïa ka. Hynrei ka Zoe kam treh satia ban leit. Kumta ha kata ka sngi, ka Zoe ka la shong ha ïing bad pyrkhat sah shaphang u Zack. Ynda la miet, ka paralok jong ka da ka jingkmen ka la wan bad phah ïa ka ba kan leit sha kata ka jaka. Naba u Zack u don hangta, shuh shuh ka la ban ktien bad ïathuh ruh ba u Zack um don jingïadei shuh bad ka samla jong u. Kumta khlem shim por hi, ka Zoe ruh wut wut ka la leit sha kata ka party. Haba ka la poi hangta, kam ïohi satia ïa u, naba ïa bun bha ha kata ka por. Kumta ka Zoe kam banse ban leit hajrong rynsan bad khot ïa u ha khmat ki paidbah baroh. Bad kumta hi u Zack ruh u la wan bad jubab ïa ka. Haba ka Zoe ka la leit hajan jong u, ka la pynpaw ha u shaphang ki jingsngew jong ka baroh, bad khamtam eh ba ka la shoh jingïeit ïa u. U Zack ruh u la pynpaw ha ka ba ka jingïakhlad samla jong u ka dei na ka daw ba u ruh u la shoh jingïeit ïa ka. Te kumta hi kine baroh arngut da ka jingkmen ki la ïadoh ïeit ha kata ka por.